Kanegade ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulai dai Alvarin Kharwan Lang. Kimat ke bakongsan jong ka khubor menta ka step. Klad arngut kinong pang COVID-19 ha Meghalaya hanin kasngi bat yo thamai sa laipu arngut ya COVID-19 ha ka jalla. Lakhang banyai nakawai ka district sha ka pat ha Assam nado ka arpu tarik minta ubnai. Kular Menteri Rang Badu Narendra Modi ban no jingyarap sha ka Assam namar ka jing shakta ha ka jing shlei But an penmi ka Meghalaya Board of School Education MBOS ya ka result matric minta kasni. Ki khubor ki babnya. Armut ki brio ki laklat no adnen kasni hani Grims Shillong hadin makilayo ya ka jingpang COVID-19. Uway na kini uday usipay BSF but uway pat uday uba bantay lang rap tap singay ubaday na Ribhoy District. Hakabeaday bat kini ki arngut kinongpang ki balaklat no u director ka Nigrims u Dr. Prithwish Bhattacharya ulethu baya kini baro arngut lapuntia ha ICU bat kila don hapo ka jing sumar ki doktor ki balabu kerpang ban sumar kinongpang COVID-19. Hendrai unia usipay BSF u balahap ban bu hapo ka ventilator namar ka jingjur ka jingpang ulaklat no hakapor laishitang henen ka step. Ya kamet jong u lapendap henen ka no phaisngi hakajakatang brio hamau prem. Hakaway pat kalyang uba bantay lang rap tap singay uday geologist ubalabat ya kakerdan kum superintendent geologist haka geological survey kari India GSI bat ulawan pai dangshan na Kolkata banwan pa sumar ha Nigrims ka jingtap don buram ya uba singay kala long hanin kasngi ha Ribhoy District. Hakaway pat ka khubor ladon laipu arngut ki brio ke balayo thamai ka jingpang COVID-19 haka jilla Meghalaya hanin kasmi katkum ka khubor ka balayo alum hakapor arbaje no phaisni napdeng kini ki laipu arngut ki balayo thamai laipu wengut ki dei na East Khasihas District kantopia arpu khandai ngut ki sipai BSF bat arngut ki rio pat ba bat iwe idei ibana Ribhoy District. Habakhain lang ya baro kito ki badang sha sumar na kajingpang COVID-19 haka jalla kilong laispa khandai po nyongut hakaba laispa sau pulai ngut ki dei na East Khasi Hills laipun rungut na Ribhoy District arngut na East Jaintia Hills khatway ngut na West Garo Hills iway na South West Garo Hills arngut na South Garo Hills iway na East Garo Hills but iway na North Garo Hills. Napdang ki laispa sau pulai ngut ki badang sha sumar ha East Khasi Hills Aspa handrupu prangut kidai ki sipai BSF khat saungut kidai ki sipai ringkau bat liang soin kari India bat handrupu wengut kidai ki riu pat ba haduk mentar kitu ki balakot na COVID-19 haka jalla kilong sau pukundai ngut bat ki balaklat no kilong saungut haka jing persang ban khanglat ya ka jing sapriang ka jing pang COVID-19 ka bala pur state haka jalla Assam menta ka sarkar Assam kala rai ban khang no ashwashipur ya ka jing ya na ka we ka district shakaway pat haka ni ka jalla na do ka arpu atarik menta ubenai tat hado andalapan benada komway pat u chief secretary ka ni ka jalla Kumar Sanjay Krishna ulethu ba ansha ya kito ki balaj pha sumar lani ki balaj ontap lani onthang shakaway pat ka district tanglada kila yo ya ka jing tho ka babyang na u deputy commissioner jong ka district ka bakimi ulethu ru bakan amdan kanu ka jing khang ya ka jing nya ki kaliket marbam bat ki we ki tiar ki badon kam hakaway pat kalyang ka unlock ka baningkong lani ka jing play ya ka lockdown ka baningkong kalas dang hakam rop metro district light no ya ka Guwahati na do hanen ka janmiet nyo baje hado ka artarik ubnai banwan hakabala kham pansenjor ya ki kendon ki bedai bat ka jing khangdam ki dukan bat ki office ken saplia no hakani ka district na do ka sningkong hado ka snisat jan bat lasha tang lai phau na ka shispa ki nong trai ban let trai haki office sarkar bat kumjoru haki office shimen ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills kala penbena bala sha ban plie ya ki south pa san phuai tali ki dukan bala jet hayau do na do ka por prabaje min step hado ka por rio baje jan miet bat ka jing plie ya ki ka de ban long kat kum kapali bala bu da u acting cm ka hima milim hagabe ade bat ka ni la batha ya usiem ka hima milim ban penthik na ba ki nong de dukan ken bot perkheng ya ki kendon bala bu da kat nat ka kot ka khya
lapan benaru ba yaki dukan balajit ki badan halenter ka surok na do khandai lat hadu matpran ka surok Keating Road, Jail Road, matpran Anjali Point, Yo Maulong Cantonment Stanjip Garikhana bat Paltan Bazar lasha ban plien na do kapor Prabajimin step hadu kapor Prabajimin mien. Ka District Magistrate jongka East Khasias District kalapan bena bala beteng ya ka korpio miet ha barok kawai ka district kentop ya ka Shillong Urban Agglomeration ka soara bat Pen Ursula Civil Subdivision bat ki blok barok na do ka arpo tarik hadu ka arpo nyau tarik menta ubnai. Kapor bala penjari korpio ka long na do ka khandai bajimin miet hadu san bajimin step. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Menteri Rangba do Narendra Modi uleh keren henin kasngi bat Menteri Rangba ka Assam Sarbananda Sonowal halor ki mat ki beper kentop ya ka jingslei ha Assam ka long ka man na ka klam COVID-19 bat ka jing ing jong kapar pnyang bagjan. Hakani ka jing yemer jingmot Sonowal ula pentip sya Menteri Rangba do kari syapang ka long ka man ha ka jilla bat ya kilat kilenti balashim da ka sarkar Assam bat ula yo ru ya ka jingkular na Modi ba ka sarkar pedeng ka long ka bala kloy ban yarap ya ka jilla Assam hakani ka khya ka shon ka bala wan hap hakani ka jilla. Hakawai pat kalyang ka khubol palayo lum kalya thu baka long ka man na ka jingslei hakani ka jilla kala khang biang henin ka sni henrai dangdan sa kumba arpun nyaw lak ngut ki lanot haki arpusan tali ki district ki bala shakta na kani ka jingslei kat ba prapoi ngut ki brio kilaklat no na kani ka jingle shop ki bol mariang yakila jinyarap lapan poi kloi kat bala shakilanot bat la thu ru bawa la prapusan na kashispa jongka Kaziranga National Park kala sha tap lin haka lala ban plai ya shispa lai pusau tali kimrat kibadon haka tai ka jaka. Ka Meghalaya Board of School Education MBOS kal penbenai ka result matric lani secondary school living certificate examination mentaka sni kata ka arpho tarik unaitung arhajar arpho laya thu baya ka result an penmi tang ha ka website but an amta ya ka result ha office MBOS lani ha ki jaka baya le examine kumba jule ha kisnam baladap henrai ki khna school kila ban pe ya ka result jongki na ka website mbos.in. Sa arwad kibrio ha Mizoram kila yo ya COVID-19 henin kasni ya thu ka khubor na officer katnat ka kwat ka khya jong kani ka jilla bat kani kala pen kiyo ya ka jingdon ke ba yo ya kani ka jingpang shaka arspa prap sangwat ha ka jilla Mizoram la thu bakini arwad kidai na aizal bat kilawan phai na shabar jilla dangshen uni officer ule thuru baladon nyamut kibrio ki balakot na kani ka jingpang hakas misat jan baladap bat kani kala kan tiyo ka jingdon ki bakot na COVID-19 haka jilla Mizoram shakasan pupra point pra na kashispa naki aspa prapusaw ngut ki balayo ya COVID-19 haka ni ka jilla shispa kan nyongut ki dangdon haka jing sumar bat shispa hanri pun nyongut ki lakot hakawai pat ka khubor shipa ngut ki brio kila yo thamma ya COVID-19 henin ka sngi ha Nagaland kabala penkiyo ya ki nongpang COVID-19 hakani ka jilla shaka khandai spa prapo prangut menteri ka nat ka kwat ka khya ka Nagaland US pang new pom ule thu lingba ka Twitter bana pedang kini ki shipongut hendriu ngut ki dai na Kohima arngut na mukuk chung bat mar iwe na Dimapur bat Longleng ki badang sha sumar na COVID-19 hakani ka jilla ki long South Pa san phon riungut bat ki bala kwat ki long South Pa lai phu arngut. Kari India kala sakhi ka jingkiyo ko babun tam hakashismi hapadang kito ke balayo thamai ka jingpang COVID-19 henin kasngi hakabala don laipu prahajar khandai spa arngut ke balayo ya COVID-19 tang henin kasngi ya tho katnat ka koi ka khya jong ka sarkar India hakawai ka liang pad ule tho baladon arpulai hajar ruspa hanyo phu arngut ke bala koi na kani ka jingpang hakari baro kawai henin kasngi kabalang ru ka babun tam hakashismi kumta ha bakhain lang baro ke balayo ya COVID-19 hakari India kilong shipaulak nyopo hajar ruspa khat prangut hakaba lailak nyopo hajar laispa nyopo kandai ngut kidang don hakajing sumar riulak nyopo hajar sauspa arpu arngut kilakot bat arpun hajar praspa khat ngut kilaklat no
bat kat tong ila poi saka pokot jang khubor kabala wan chapi na ka All India Radio Shillong sashi por kata ha kapor prabaje ngi so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tien Hindi ka ban buat pat da ka khubor ha ka tien Pareng ha ka por prashiteng kani ka dai ka All India Radio Shillong sngo baban up yaki khubor na Delhi